ïa u prah, ka wang beit bum beit bum. Pynrem ka VPP ba sam patta khyndew u Master Conrad Sangma pynkheiñ hukum kashari. Bad hashwa ban poi kham shakhmat jong kane ka khubor, nga kwah ban ai khublei ïa u nongthoh bad u nongpynmih ïa kane ka khubor. Bad kumjuh ruh nga kwah ban ai khublei phi baroh ki paralok ba ïeit eh kiba ju kyrshan ïa kane ka channel na ka por sha ka por. Ka seng Voice of the People Party lane ka VPP lyngba u nongai ktien jong ka u Bah A W Rani ka la pynrem jur ïa u Myntri Rangbah ka jylla u Conrad K Sangma halor ka jingsam patta khyndew ha Danakgre, West Garo Hills. Kane ka jingpynrem ka wan hadien ka jingujor ejahar da ka Nokma ka Danakgre Akhing pyrshah ïa u Myntri Rangbah ka jylla u Conrad K Sangma bad u Deputy Commissioner ka West Garo Hills bad kiwei kiwei ki heh officer. Wat la kane ka kam ka dang don ha ka jingbishar ka Meghalaya High Court, u Bah Rani u la kynnoh ba u Myntri Rangbah u la pynlong pynban ïa ka jingsam patta ha ka 11 tarik u Rymphang. Kane ka long kum ka jingkheiñ poh lane contempt ïa ka ïing kashari namar ba dei ban ap haduh ban da wan ka rai kaba shai. Ka VPP ka pynpaw ba ka rukom synshar khyndew ha Garo Hills ka long hapoh ka jingkhmih ki nokma bad ki kur. Ka jingleh ka sorkar ka long kum ka jingkyntait ïa ka riti dustur, ïa ka riti dustur akhing ka jaitbynriew Garo. Ka seng ka la kynnoh ba kane ka dei ka sienjam ba ki shim ban ïoh ka jingmyntoi ha ka saiñ pyrthei namar ka jingjan ka election GHADC bad lah ban don ruh ka jingpyndonkam bakla ïa ka bor lane ka kam bamsap. Ka VPP ka la kylli ba lada ka sorkar ka kam ba ka dei ka khyndew sorkar, hato la bud ne em ïa ka Land Acquisition Act bad hato la siew ne em ïa ki jingsiew kaba biang ha ki trai khyndew. La pyndap ruh ba ka khyndew ka dei ka bynta jong ka jinglong tynrai lane kata ka identity jong ngi. Ha ka thaiñ ba don hapoh ka Sixth Schedule ka sorkar kam lah ban leh katba ka sngewbit. Kane ka jingleh u Myntri Rangbah ka dei ka jingkheiñ poh ïa ka kashari hynrei wat ïa ki riti dustur u Garo. Khublei shibun paralok ïa phi baroh kiba sngap ïa kane ka khubor ha kane ka por bad khyllipmat kaba mynta ngin sa ïakynduh bad phi sa kiwei pat ki khubor kiba dang wan. To U Blei ka jingsuk un nang ïoh ban kyrkhu ïa phi bad ïa ka ïing ka sem jong phi baroh kawei bad khamtam ngin pynjam ka jingduwai na ka bynta kane ka ri Khasi kaba ïeit ïa ka jong ngi. Namar kam dei ka kamram ka jong ngi ba ngin shu peit lane ba ngin shu sngap ïa kiei kiei ki jingjia hapoh jong kane ka ri Khasi ka jong ngi. Ka dei ka kamram jong ngi khamtam ba ngin pynjam ïa ka jingduwai sha U Blei bad ba ngin don ïa ka nuksa kaba bha na bynta ka imlang ka sahlang ka jong ngi. Kong deng kong nah ha u prah, bah deng bah nah ha u prah, mei nah pa nah ha u prah, lama ngin rah ha u prah. Ma ïi shanei ha u prah, roh nga roh phei ha u prah, ngin sdang ma ïi ha u prah, pynim kari ha u prah.